ko hanmen ko para how Jesus Christ menta kasngi kasam ka basis par poar ka bangidang sudah ruai menta ko ang ba ngas ngeu komen habang yos ngeu bagi ong yenga to ngini alit kiu syang yeng utrai habang yos ngeu kata ka jengkot jong kiwe yenga bangan le syang yeng utrai ngini yang joy nakajaka ka bangi syang nakajaka ka bangi don ngi yeng ngin le rangkat bat ki syang yeng utrai da ka jengkemen kanai kadai ka sam ka ba ngi dang sudah ruai na ka sam ka ba sis par poar lada mangama pi shisha ngi sim ya kini kitin kiba ngirwai ne ngikenot nakana kasam kaba sispa ar kano shisha kalong kaba suk kano shisha kalong kaba kemen na kabenta junga bajung piwe Henry kanangut ken ko hanmen ko para ngisim khia ya kane kasam kaba ngirwai ne ngikenot man kapor yole se kane kasam ha kane ka step ka khot kapen kan mau yang abadia pi ba mangi ngi dei ban long kita ki ba kloi ban yo ngeu ya ka jingkhot ka jungblai yangi ya ka jingkhot jong ki we yangi ba mangi ngin yang na ka jaka ka bang yang ngin pen kala ya la ka jong ka jing em kanai ka dei ka jingkhot jong ka sam bar kum juru na ka gospel ka ba ngi yo ngeu man ta ka sngi kumno ujisu haba udang yalap ya ka ktin ka jong pa jong u ktin ka jong blai ki hanmen ki para ki jungu rengkat bat kakmi ki wan banwat yau jisu maki kimla bani kendu yau jisu haba ki wan ki kwa ban yo iu namar yo lese bonsngi yau jisu lalai keleng sadong ban yalab yaktin ka jongblai kamaria kum kakmi klempep kadon kata ka jing kwa ka jing trang ban yo i ban kren ban wat jing tip komno jisu long den mata kadaw maka barengkat bat ki Hanman ki para kalai rengkat bani kendu yu jisu. Han ring yos ngeu ka jubab jong jisu. Habat ngi perkhat ku mobreu yole se ngi la ban ong bau jisu don ka jing burom ya la ka kmi. Don ka jing burom ya la ka kmi. Den mata kadaw ujubab jendat ya yaka. Keto ka jing keli nena ka jing wat jong kamaria ka kmi bat ki hanman ki para ki jung u. Henry ko hanmen ko para ladangi perkhat sya da ka bajliu da kata ka jing puson ka jungi dei bau jisu burom ya la ka kmi ya kamaria dei bau kentat ya ka dei bau kwa kwa bani kendu ya ka ne banyo i ka Henry ka don ka jing hikai na ka benta ka jing em mensim junga ba jung pi sachisin ngong dei bau jisu isi ya kamaria dei bau jisu kwa banyo i ya kamaria ne ubau kentat ya ka kum kakmi Henry udon kata ka jing kwa ka jing trang ban hikai yang abade pi kane ka jing hikai ka ba ukwa ban ai yang abade pi lengba kane ka gospel ba mata ka sngi ka dai ka ne ba manga ma pi ngin shim nang kong ya ka kam rublei jungi kumbau jisu kat bau dang yelab ya ka ktin ka jung u tip ba ka jing yalab jung u ya ka ktin ka jung blai pa ka jing yalab jung u ya ka gospel ka dai ka ta ka priority ka jung u ka dai ka ta ka badang kong hakmat jung u den mata ka daw ong ba kine image nga ki hanman ki para junga ki wan hadin ka badang kong na shap dai ka ktin ka jung blai dai ka kam yalab ka junga kane ka ba ujisu ukwaban hikaya nga ba de pi uong kinya nga ba de pi lengba kane ka ka gospel ba menta ka sngi ma phiro iwe pa iwe phi dei ban sim nang kong ka jing ya dei jong phi ba do blai hakmat ka jing ik ka jong yu phi blai ka banang kong ka jing ya lab jong phi ya ka ktin ka jong blai ka bahaswa ba ro ki bahinga sem jong phi ime pa jong phi ki hanman ki para ki jong phi ki lok ki jor ki jong phi ka kam ka ba pitrei ban pandap pan biang ya ka jing em ka jong phi kawan hadin kajing ijung piyo blai kajing yade ijung piyo bad blai kanai ka bau jisu ukwa ban hikai yang abadi pi ko hanmen ko para kat dongut nangi ken ni haban keli la de mata kat dongut nangi ni sim khia ya kane ka kam yalap kajungi kat dongut sisa ni nyau ba kajing em kristan junga kajing ya it kajunga yo blai kajing ya de junga bad blai kalong ka baneng kong hak kajing em junga kan dongut de
lada manga mapi ngi sim khia ba kane kajing im Kristan junga ba kajing it junga yo blai kajing ya dei junga ba do blai kajing ya lap junga ya ktin ka jung blai ka long ban kong ngi jin dala kantat ya kajing sneu jong kajing im ngi jin dala ong em ya ka pop lene ki pop ki ba ngi le ha kajing im ka junga ka jung pi ban ngin jin dala bu baro ki kam ki jungi hadin bangin simbenta habaro ki kam jingle arublay jungi wada kes new blay wada kes ngi kraw ngi yo i ko hanmen ko para ngi yo i hapo ka balang Katolik jungi hasatla ka perthei om dei tang hang ne rikasi jungi om dei tang hari India jungi wat ha Europe wat ha kleng ka perthei ngi yo i bamanta ngi labu hadin ka baar ne ka balai ya ka ktin ka jong blay ya ka kam ya lab junga ya ktin ka jong blay ya ka jing em Kristan ka junga ne kata ka jing ya dei junga blay ngi labu hadin ngi labu neng kong ya ki kam perthei ya ka jing subha jong ka ne ka perthei ya ki kam ki ba ngi trei ne ngi kita ngi sim neng kong ya ki hanroi ha ka ne ka step ujisu pan kan mau yang abade pi uhikai yang abade pi menta ka step ko hanmen ko para ba ngi dei ken ban sim kata ka jing kit khle ne kata ka jing sim khia ba ka jing im Kristan junga kalong ka banang kong ka balong ha khmat du ka jing elap junga ktin ka jung blai lang ba ki kam ba lang ka jing sim benta junga ha ki kam balang barakhat ladai ha kisngi kraw ladai ha kisngi blai ladai ha kino ki kam ne ki jing hikai jong ka balang bangangan sim khmat hadu kono ken ko hanmen ko para ngi sim khia ngi nyukor ya kane ka jing im Kristan ka jing im rublei jungi ka banang kong ka ba khmat mat kum churo manta kisngi ujisu u kwa ban hikai ba yanga ba de phi ba ka jing lada manga ma phi ngi kwa ban shakri yoblei lada ngi kwa shisha bangin penjeliu ya kata ka jing it ka jing yoblei ne bangin nang pas kem susu ya kata ka jing im Kristan ka jungi ba ban sim nang kong ba ka jing im Kristan junga kalong ka khmat ngi dei ban ngap ya ka ktin ka jung blai ngi dei ban puson ya ka ktin ka jung blai ngi dei ban pediang ya ka ktin ka jung blai ha ka jing im ka jungi ha ka danot ka jungi ha ka jing mot ka jing perkhat ka jungi lada manga mapi ngim pediang ya ka ktin ka jung blai lada manga mapi ngim sim ya ka ktin ka jung blai ha ka danot ka jungi langba ka jing puson balada ngim em ya ka ktin ka jung blai ka bangi la puson ne ka bangi la pule ne ngi la yos ngeu ngim la dalelei ban shakri yo blai ngim la dalelei ban yeng ban penbena ya ka gospel ka jungu hasatala ka perthei ban ngi dalelei ngim la ban ong ba ka jingim Kristan ka junga kalong ka banang kong hakmat ka jung blai dei na mata ka daw ko hanmen ko para nongkong nek sabe ngi dei ban yos ban long kita ki bakloi ban yos ngeu ya ka ktin ka jungu ban puson ya ka ktin ka jungu bangin pediang ya ka ktin ka jungu ha ka danot ka jungi ban ngin im ken ka jung im ka junga ka jung pi kat kum ka ta ka ktin ka ba ngi la yas ngeu ka ktin ka ba wala kren hangi ka bangi ngila pediang hadin kata klempep ngin la banong ba kajing im Kristan kajing im rublei gejunga kajing ik gejunga kajing ya dei gejunga bar blei ka kam ya lap gejunga ya ka gospel ka jong utrai kalong ka banang kong den mata ka daw ko han men ko para ha ka ne kasngi token ngin duwai token ngin it la de how jisu kumbau jisu lahika yangi kene ki atle ki banta ene ki ponya kene kisngi bangila ban bod yaki bangila ban im yaki khnang ba mangi iwei pai wei lengba ga jing em ka ba bha ga jingi ngila ban pan priang ya ka gospel ga jingu sat shasatla ka perthei en yo Jesus Christ